Ka jingwan kha kha ki heh ka sorkar India sha ka ri ba ïeit eh ka jong ngi, ha ka dur ka jingwan sam tyngka ka dei tang ban kah noh ïa ka syrngiew ïa ka rynti jong ki ban swait ïa u maw nguid briew uranium. Bad ka Myntri ka tnat tyngka lei lei ka la poi syndon shaduh West Khasi Hills District. Kane ka long ka jingthoh ïa kaba la ïoh na Facebook page kaba ai kyrteng U Sangot Kyrsiew Ri. La ong shuh shuh ba ka Nuclear Energy Project kan ïaid shait shait namar lada ka sorkar India kan theh 10 tyngka bad ka thong ka jong ka ka long ban ïoh khur 1 lak tyngka. Para ri, to long kiba husiar bha namar ka Nuclear Energy Project ka lah ban pynkhlaiñ bor ïa ka ri India bad pynlong ruh kum ka ri kaba riewspah tam. Hynrei ka jingïap them kan wan hap ha ka jaitbynriew Khasi bad kan hiar pateng ruh ha ki khun ki pyrsa bad kan dei ka jingtim kaba shyrkhei tam ïa ngi. Dang ha kine ki khyndiat sngi, u Amit Shah, Myntri ka tnat kam poh ïing lane Home Minister jong ka ri India, u la pynpaw paidbah ba ki marpoh khyndew lane kita ki critical minerals kiba don ha ka thaiñ shatei lam mihngi North East ki long kiba kordor bad kiba donkam bha na ka bynta ka roi ka par bad ka jingshngaiñ jong ka ri. Kane ka jingkren ka la pynshisha ïa ka jingsuba jong kiba bun ba ka sorkar pdeng ka don ka jingthmu ban pynstet ïa ka kam khlong ïa ki marpoh khyndew bapher bapher, kynthup ïa u uranium bad kiwei kiwei ki mar kiba donkam ha ka juk technology bad ka nuclear energy. Sa shisien para ri, ka jingthoh kaba khatduh, ale ngin hun ïa ka spah jong ka jingtrei shitom kaba ai jingsuk bad wanrah ruh ïa ka koit ka khiah kumba U Blei u la kyrkhu. Ym ba ngin rah jubor ïa ka spah kaba ki nongwei ki wan tyrwa, namar ka dei pynban ka shang khawiah kaba ap jingma ïa ki jingim kiba shyrkhei ïa ka mynta bad ki longdien bad ban sakha ïa ka jaitbynriew. Ka jingkylli kaba mih hangne ka long ba hato don ei ei sha lyndet ba na ka liang jong ka sorkar pdeng ki wan kha kha shane shapoh Meghalaya jong ngi? Phi lah ban comment lyngba ki comment section ki jong phi da ka mon kaba laitluid. Khublei shibun.